Ngut ki Samla Pule ki badai tenrai na India ki Khlad no kat ba Ngut ki weipat ki langat ha ka jing mensau na ka jingja kala kali hajio jia US ha kani katayo balala. Barok kite ki Ngut ki Samla Pule ki de ki badang don ha karta khat prasnam ki ba Pule ha po Alpharetta High School but University of Georgia. Na kaliang ki bor pulit ki langait bala Pynher state ya kakali bala bandai kadaw halor kani ka jingja ka balajia ha ka Alpharet ha Georgia ha ka khat sau tarik menta ubnai. Laong ba kani kakali kala Khongpong hadien ba Nongniah Shamlala syu bante lakam namar ka jing Pynher state. Kat ba Aryan Joshai bat ka Shriya Awa Sarala kila Khlad Hashen ka Anvi Sharma kala Khlad no hapneng ka jing sya sumar hapo ka hospital. Kat ba kini ki Samla Pule ki balangat ha ka jing mensau ki kentop ya urit wak sampali bat Muhammad liyakat ki badang don hapneng ka jing sumar hapo ka North Fulton Hospital ha Alpharetta ong ka kubor he pulit. Kashriya awasarala kadai kerkot jong ka UGA shikari dance team bat ka Anvision ma kadai ka bayadon benta ha karwai hapo ka kanon UGA kalakar bat chapala group. Ha ubnai baladep Ngut ki Samla Pule Nong India na Telangana kila Khlad no na ka jing yatingko hapreng bun teli ki kali hajan ka Pong Pleasant ha Arizona. Unives mukla bat ukotam kumar pasi ki badang don khat khandai snam karta kila Khlad no hadin baka kali ka baki syong kala yatingko bat ka wei pat ka kali hapiria.